Kani gadega Pati CTV. Kasamla bantai thamai nongrom kabanak snong benther West Castles District kalakat pat ikipat ba bakin ai kajing kersyanya ka da ka bavot ika kerteng jongka ha kajing khon jongka rensan Yes I Am kabala pelong da ka Zing Channel TV kaban salong ho banaya yong mentau snam arjar khatnyau ha Mumbai ha bakran ha kinong pathai khubor ha Shillong Press Club hne kasngi ka arpoi trek uleber kasamla bantai thamai nongrom kalayato ba kajing yu arong jongka syakane kerensan kadai da ka ba perong kerteng leng ba ka internet bat kani ka channel kalapha banle recording katu kani kijing ruai klem kijing tam bat pha pat chakani ka channel hadin ba kinong bishar kelas ngap ya ka sor jongka kila pha awan pat ya ka Mumbai banyetan jo ha ka mega round ka bralong ha ka khat ar bat khalai terek ubna rempang mentau snam kumba kalong menta kani ka samla ka don kam ya ka jing kersan barat ba jong ipat ba ban job ya kani ka jekop ka ban salong ho bna ya yong menta hi usnam ha kani ka jing kendo ba kinong pathai kubor lawan sanran lang ro ya kani ka samla da ka seng All Meghalaya Dancer Association te ha ka jing ya ti jonga shibun ki jing kendo khamtam ha kirinsan ki bangang yele ngalamat ha ki jing ram ndrei wala ka taru am shamla kan randen ndrei ngai te tre shitam kumba ang khor esop mulung so tham wala piram shiwat arwat persyang pat teng kerpat na kaliang jongpi ki pat ba baro to ai ka kti kaman kti ka diang jongpi ba pinya sobha ban vote lang yang ai ban ya vote yang ai kamta kan ni kerensan ka bangarang shuan na po Mumbai ha ka mega audition nglayo bandrong te menta ha ka jingale jonga ka dei bangan yo bandrong ha ka final te sobha ban ya persyang ban ya vote yang ai ये मोह मोह के धागे तेरी उंगलियों से जा मुझे कोई टोह टोह ना लागे किस तरह गिर हाय सुलझे है रो में एक तारा है रो में एक तारा जो बादलों में से गुजरे ये मोह मोह के धागे तेरी उंगलियों से जा मुझे कोई टोह टोह ना लागे किस तरह गिर हाय सुलझे Kani gadega Pati CTV.